Tama tagisngi ngadan ni kaban aingu biang yu try ba ngan ai biang ini ke ketien ke chong play ka ba don kam sa ke jing in chong fi ngala kren shibun baha ke jing idei bat ke jing long Rangbah hau Khrist man tagisngi ngadan ban peteng biang ni ke jing ikai wat lang an ai da ka wipat ka keteng ye ke ni ke jing kren rai ka de ha ke ju hi ka nong rim namang ngasngot ho kidan shibun ki bangadai ban ye benta bat phi leng bang ni ke jing ikai Terai syuai kata ngekuat mental kesengi bangan namangila poyatat syagani ke jingseng kaba nginlong menta kani ke tayo aga arful sauterik adu arfu nyong hang kaya madan pulu bat dena kata kadaunga kerpat ifi bapin kin mau laming ke jing duai bat lada halong kabala ngekuat bapin pelait por bandawan hadu tu ke jaka madan namang ikwa mangin syam mani kendu mani snoutin ke jong blay man ruai ban mani ban lekmen hagani ke festival of grace haga baro kiba snoutinat ban snap ke tin ke jong blay man baro kiba yo jingle khu kiba yo jimin toy nagini ke jing hikai baro kiba ngila hikai baro shikata ngida kwa mangin kendu lang bat phi haga tu jaka kadai ke jing angnot kadai ke jing tuai jingi mangi kwa bani syam bat phi baro haga tu jaka tingi kwa in polite por namangin long haga sngi Thursday kamat arpo Southrick haga por sunshiteng haga sngi Friday ngin long sunshiteng Saturday ngin long sunshiteng janme bat kumju ro haga sngi Sunday ngin long kapor khawi bijimin step bat haga por south shiteng janme pila pin wan ra yaki brio ki bedana prengi jing ki jing pang ki jing shitam ki jing mau ki bai kendu ki jing le ki bobon but ki bedan kaman yo ki jing polite but ki jing pun kia no try ngenget ku blame ku kui fi da ka bo fi polite por ban wan but kitu ki bamla ban wan na ker pa fi fin snap na yen in I life ye ka ngin among in pen I ka lingba ki ni ki lingba ka media but pila ben yo I ka kumbaklong tu blame ku kui fi agani ka por ngin ya let sigani ki jing hikai ka bangan ai kerteng man ka sngi kidak jong ka jinglong Rangbah kidak jong ka jinglong Rangbah ka bishisha how Jesus Khrist fi ngala deb ong fi na do bas dang in ka jingi kai ba ka thong jong ka Bible hi aga testament ka betumai kambo ni ka dei ka ba ublay kwa ba kibriyo kinum de ben chusa khlung khna kim de ban chu sa ko ajo kim de ru ka ban sulong sa kumjo kide ban roi kide ban san kide ban kiu kide ban yach kpat kide ban poi shi jinglong Rangbah ba shisha baru Jesus Khrist dengan kwa agani go por bang ani kai ngala kren ba ka jing long Rangbah ka de ka jing snow thu ba ka jing champang ye ktien ga jo play nan ta de ngala pen iba ye ka jing so thu ba ka jing champang ktien ga jo play kidan kini harum kide ki ba hikai ngi ye ka jing champang ka ba shisha na ktien ga jo play ka ban kong ka de ka jing snow red wa ka jing snow red ka de ka wei na ki jing long ki ba pen iba brio udan ka jing long Rangbah au Jesus Khrist kata de ga bang ada kwa ba pin snow thu ba fi ka jing snow mo ong no ka jing snow la ka tu ka jing snow mo ki to ki de ke ba bakla ki de ki jing long khna long song shit ka ka kam ga do and ka jing snow red ka de ki jing long Rangbah ka ba shisha dengan pen I fi ga ni ka por sa ga wei de ba kata ga de ka jing long Rangbah ka ba shisha ga de la se ga ni ga de ka ba kabangalangan ongkum ni agani ko pa kini jingi kai de kabangala ikai jorong ba haki voice message jo la bun snam bat menta ka singam la kiare gani namagani de kaba labanong no kade kan nongrim kade kabalong habaro ki jong ka jing shakri play balada ki briu kim poi hagani ka jinglong Rangbah yagani ka ka jinglong kinum la ban poi ba ta kade ka jing snot ho ya ka jing in ka ba kabajilio ga jong play and book da ka jing snot ho ya ga jing in kabajilio ka jong play fi ka jing snot ho ya ga jing in jong play gala ngan ong ka dei ka jing snot ho ka ba shisha ya ga tin ga jong play ka jing snot ho yo play la ba no namar
ngayo gani bagani gani kan nong klem ga Bible ngai wat u play na du testament berem ru Ukraine ga jing e wala du u Jisu Ukraine ga jing e kham tam le ki apostol baro ki hikai bahai ga jing e inga kwa ba bin skot ho ga jing e jong play agar u kom ga ba mongam dala ya banong bangan hikai lut ga ni baro oi namar kinan sibon ki bi de ba ga jing e ga jong play rei maskwa bangan wan ra mata ga sngi sipi ya ga ni ba la da pipuni ya ga Bible hi Philip ba la theo ya ga jinglong men siam la ni ga jinglong Rangbah ga bishisha ka dei be tanga ga wei ba ta ga dei ha ga jing slot ho ya ga jing e ga jong ple na ma pina puli ga ni ga nang ga sao jong ga city ji ga ba la da fi smart la da pipuli lot e ni city ji ga ba no ba sao hadin bu Jisu wan ra ga santali ga jing shekri yo apostle yo prophet yo evangelist yo pastor but you know hikai uong ia kaban penjanai giru khot gi jing shakri ten ble na pi puli ang ni ka thong galo ban poi gi pri pro chi jinglong ka wei jong ga jing ai ber ka jong ga jing tip you Khrist u play du ga jinglong Rangbah ba ga jing thog rin ga jing dap tu Khrist ba kum tang inum long su gi khna i bal pen chat kan ting kum ta ter ter hre da pi pe ha ga de khot ka ba khan ri uong kum ni snap dan puli uong na ubaka met baro ka wei kala bala penwan dur biang bat bala pendai lang da kata ka ba ka wei khat ke ya ai ka ba kum ka jing trai ha ka jing tho ka ba biang jong ka wei ka benta sa ba mo yune ka pensan ya kata ka met ya ka ban tei ya la de ha ka jing ye pi ka ba mut begini ki santali ki jing shekri kini ki jing kai baro jong jing Rangbah kadai bet ban pensyong nongrim ya baro haga jing e ke bachiliu ke bashisha ke bajanai ke jomplay dafi ya la dafi baklai kata fi kidan ki priu ki berkhat ba ke jing snot ho kadai ama bano kata ke jing Rangbah kadai bakila ban tuai priu pang baki kia bakila ban yalap tin ki jomplay ki priu ki klaba mod kata ka don la ka jong kata ka de jing ai ke jomplay hare ke jinglong men sim ke jinglong Rangbah la dang bu de tin kam de ye ta klem tho ye ta ha ga Bible la tho ke jinglong Rangbah ha ba ki priu ki don ke jing snot tho ye ke tin ke jong play ha ga ta ke jing snorit ha ga ta ke jing nam jlio ha ga jing it ke jong play nga ba mo ha ga ta ke jing nam jlio ha ga jing it jong play ye ga ta la tho ye ke jinglong Rangbah fi na ka daw pipuli wa support habu kreni ke jing it ke jong play ha ka city ski koren ke beningkong kal nang ke khat lai bro we pet ngan pen in fi upenan kam ha shiteng ye ke ni ke tir wang kum ni na kal nang ke khat lai na ke khat ke khat we wang kum ni min ba ngadang khna nga kren kum khna nga sno kum khna nga per khat kum khna ken re min ta bangala Rangbah ngala ino iki ru jong to khna fi kani ka ktien ka ba Ukraine ne wang min ba ngadang khna min no dang khna fi da pi pet ba ha ba Ukraine ka jing khna ang ni da pi pule lot e ne baro Ukraine chapang ka jing long ju ka jing e ba wanra kum ni wanra ya ye ki thli la da pi pule na ka khat ka bin ko jol na ko khat lai wanra ya ka jing e thu lupa mo kita ke jing tip ru wanra ke jing tip ye kita ke jing mayan baro wanra ke jing ngai ke badan ke jing lawat ban mo ke jing ngai ke bala ban perkria wat ye lum nang ta wanra ye kita ke jing IT mo kita ke jing la ban sha shitom ru na ke bentau Khrist wanra ye ke jing mo ye ke jing lo hang ni pi iwan ra ni jing long baro pina puli bahai gini baro kha abso pol wang ni kitin Ukraine wat ni jing ai jong men sim ko Ukraine ni jing long nang ni Ukraine ni jing ai Ukraine ter gini baro wang men ba ngadang na ka ba men chiwa udan jing sno to ndau la kren thli te ko mat la de bala Rangbah usno to bola la ula ban dot jing ai ba kraw ko la Rangbah fi kita ki de gi bo so po ong kita na abo ong ino ko na nang ya chikman kamun ino ko bom dan kam shu gi ni
hang taro kanan gajing bakla kom interpret ya ga bible ba ki brio ki perkhat ba mdan su gajing ai mdan su gajing thul pam na chi do le kam dei mda fi u auso pola bu ukraine ni ga shiti ga de ga badan ka ma ba pin snot ho hang ni ukraine bala ngi le lo digini baro la ngim dan gajing e ngim pa danong re ma gajing de ba play muduri hadu khat no ga ni gajing in kadai gajing Rangbah yo bangai namar wam su pol wang mentangi yo itang kumba haka yit ka berngot haka badum berngot nrei hanta markman mentangi tip tangkat tuan nrei hantangin itu biang kumjo kumbala itu biang ru yang ndala dep uang kumta ga yaisa ga jingermen ga jinge kini la nrei ga kham kung san na kini kalong ga jinge hanta fi se so tho ba ka e ga kung san abok pendan kam na ka tin kong san gamot kadai kabaning kong kabahajrong kaba nalor ki weipat kani gede kong san bakata gede jinge fi de pi pet bang ni wong kajing e ya sha aslam kalesbun kam jipi hon kam jule serong kam jipun meng kam jule khamakor kam wating lagi jong kam shai ki bitar kam tharai sneo kam kamen lagi jing bomong kay kamen lembat kajing shisha kay sha jam iki ka nget kloy iki bro ka kermen iki bro ka sha iki bar hangni kisnut ho ene bakani ka jing e pen khalot iki so jong men sim bar alji fi da fidan ga jing e filat na ga jing tharai sne filat na ga jing pi honi gi wai filat na ga jing le sarong le men filat na ga jing le khama ko mo filat na ga jing bitar filat na ga jing tharai sne filat na ga jing bom ho mo pi poi shi ga jing shisha no matter pi ya ga jing e ga jong play na ga da fi da fi pek ba ga ba ha ga ba khadu bi lam sa ba ma no ni kitien ga badan ka ba pin salap ya la di ngam tip lap la lap ne ya da pin salap ngai ne di lap kum ne ba na pasyang man duai na pasyang man pule bible na pasyang iban le bahai ka kamu play na pasyang hi ka ban pendap ya ki ci program na pasyang hi ka ban im ka ching im ka back na pasyang hi ka ban ba ban duai ban le ka ka ba de ka duty jong hi kum ki bangai ngin le hari kita ki jing le baro Macam dan ni kejing duna si pangla bakla ke si pangla duna ko ai kejing macam berkat kambe teng kalau kendram ki mi kejing long ki ba teng ki bam sut hal ba teng sngo kumba sngo du jingger menu teng dah ba berkat ya ni kejing ya denti andai aga berkat tu pisu tu ke ai ka ba bat ifi ke ai ka ba penian ifi ke ai ka ba ri ifi ke dai ba pisu tu tangawai bakaji ye ke jong play kabat ya ke jing em chong fi kita ka de ke ko tam ha ke jing le ke jing e chong play ke de ke jing e chong play ke ba ni bakla de ble ye ni klem le ke ba den de ble dang e na ma wang ke jing e chong ku lang ka be ai ne she ke ba bam ju ko wang ala e fi de ke jing e ke ba bam ju ko but nga kwa bangan pen e fi ke ni ke jing e ke diap me de ke sngi na mar mas kani ka dega nongrim jong ka jing shikri play ba ngala jipin i fi ba wat u pola ba ukraini ka jing e u ha ka to ka shiti shi nongrom ka nong ka pra pikin mau ne mo ong ka to ka tien ka ba ong kum ne tangan shi puli khndiat i ni ka tien ki ba ni puli ni ka bible tingim la ban ya la ong kum no wong kum ne wong le nong ka ba pra ka khat ka ba lai pu san wong u e ban pen ya khlat no ngi na ka jing e ka jong Khrist pi udah jet gitu gitu kalau nak kesipa kejing syaitan kejing dengan kejing lengkut kejing ma ke wajam kamu ke lu kamla ban mau ban kat no ini dah kejing kejong Khrist hang ta pin snut ho
Bakat kum kani ke ketien ke jong play. Kedai tang ke jing ke babat yo priyo. Idan priyo balik setar. Skriyo play. Yang le setar le. Mo. Le pen pau shi ke pertai bagi digi ba it play ban rai. Ke jing ke klam yo chaka. Finu in the dan ki jing ja ki jing kendo. Maki hi ke mi ke pau tu ke jing lang. Tan rai jong ke do. Ke ba klam dala ban bat ki ban. Ke pau ke jing lang ke bom dei. Balai. Namar ki pensiong nong rim ha ke jing la. Ki pensiong nong rim ha ke jing. Ke jing ke ba. Pimla pin yang ada ubakut la kam dan ke jing. Dan ta dang ko ba pin so tho ke jing jong play. Ke ba pi sham ke jing im ke de ke ba krau pala da ke ba. Tangan ngan pen fi kan diat ke ni ke khat ke ba ngaset. Ba ngaset ong ki priyo man ba puli ke ni ke khat. Ngam jukulat ke jing im jong ba ngalap pleng. Kadai tangga ni hi nong rim bangin pois ke jing long Rangbah how Jesus Khrist. Lani bagi long Rangbah baru blai. Go blai pe chingi bagi degi Rangbah. Kata ka degi city ke jong Paul segi nong Ephesus kalau nong belai nak khat khat sau ta ko ong gidi kitim. Namar kani ngapendam lagi kho siu ko pa na boleh jer keteng yaki korbaro abneng baga khndo. Wonai pi ke bakum ke degi jingkan rais pa ke buram jauh. Baon pen klanyi pi bat ko bor daw mensim jang u how brio ba siapa. Baon pen klanyi pi bat ko bor daw mensim jang u how brio ba siapa. Bau Khrist un shong daga jingat agi dok not jofi. Knang bah bala pensu tiet. Bat bala penshong nongrim haga jing iet. Pinlong ki baklan man siampang lem. Bat ki riu khut baro bat ke jing ke ai ke jing jalan ke lenter ke jing telio ke jing jalan bat ban tip dia ke jing iet ukres. Ke bapalat ke jing tip bakum ta anio pendap dia pi shadow ke jing dap ublay baro. Ngasutna bani tim ong bakum ta anio pendap dia pi shadow ke jing dap ublay baro. Filapin pendap bila di daki eki bapileh. Henry pindang teli. Ladapi pendap bila di daki eki bapileh aga jing syakriru pinlap kandang teli. Henry ladapi pendap bila di daki jing it jeng blay. But pi mo koma ong Bible pi sutiet but pi pensionong rim. Yala ga jong jing im yala ga jong jing syakri blay. Aga jing it jeng blay. Finyo i. Lada pi snot ho ia ke jing jalan ni ke lentar ke jing jelio ba dia ke jing jong jong ke jing it jong blai fin tip ke ni ke wei ba pin ia ringkat ba ki wei pa ki brio ki ba crowd jong blai ha Bible ki ba langam jelio ha ke ni ke jing it jong blai ba le wa ba pin champang lam ba ki ko ba ro ke ni ke tien fi ke kren ba ke kren ke jing long rang ba paro ki mata aga Bible. Paro ki apostle, paro ki television rang. Ki ba syakri shishayo play. Ki day ki ba ladamat. Ya ga jing iyan. Ga ba shisha. Ka jong play. Mdan da ka waypat. Mdan da ka waypat. Ka ba la. Banyala me pi ka ban bat skya me pi. Ay na ka jing iyan. Taka daw. Kat bala hi. Nai pun siya nang ulit na natin. Tanah ke ai. Dan api base ya ke jing syakri jong pi. Daga ba pi peniang ya ke nongrim. Hake jing e jong blai. Finyo i ke tanga dengan kraw. Kadai ke jing syakri blai ke balak. Ban ri fi. Dong ko bakot. Ay ngu blai ba. Hadu mata ke sengi. Ngi keren ngi hikai ngi syakri. Apadang ke jing le ibu bon. Apadang ke jing syak keren ben. Apadang ke jing syak. Mau ki jing syak kentai. Apadang jong ki. Jing ki bangi syam shimet. Mau ki dan shibon ki wada ke kamu blai. Ngi mi olut ke bapiang. Om baro ki beriu gini piang lut. Nrei ngila aniang ban syakri ban keren ban lech kemat baniat. Kedan tang kawi ke daw. Ngidan. Ya ke jing jong blai. Man kadai gini ke jing ba pelong ni. Ba kat bangi nang yan. Nginang ngam jelio. Man kadai gini ke jing ba pelong Rangbah. Yang ni dengan scam. Hak kata kecing dia ke jung baru play.
tanga da duai ba ni ga jing hikai kalau ga jing khu go ba crown ni ga jing im chafi fi da fi pet shushu nga shupen fi biang sisi sen ngala kren ni kene belum sen pe ngamla ban ong da khumoi pat da mar kini ki jing kren ki dei ke subject jong ka jing hikai ki bo ble bo ada do chawa fi ngala jupen fi na ka ktin ga jong play ba ujisu uyai lai te na ki jing bakla jong ya pastor ujisu uyai lai na ki jing bakla jong petras uyot ya ka po duai ki kini long bakrao por bi ke dona pertei ki arto tien ni ujisu ka por ka ba u ma pa uyai ro ga duria ki kren khori u ka por ba utia aprenge erion fi de pi pe ba du ka last minute ki kren srong petros kren he e ga jing ong jo ujisu Devi pet adien bau jisu sha sa na prabaro i pet. But pilap i gani gijing shisha. Bau petras lele de brio bo bakla tam agani gijing long senran. Uri uba le ka bam dei. Dami pat uji suru. Dami pat uji suru uklem ngai. Uya lambiang iki para senran sha duriau Tiberias. Ki tong do kha lo ling khoj ele de. Hari fi i ujisu uyat lai yakini ki jingla uklem ki arna ki samran wat yaki upen skemi ki bigde ki apostle uklem ki arna ki brio ki arna ki jingla ang no ki bekin tien uklem nyau ben yaki andre uklem thawi ki jing bakla chaki fiti balai ka bari baro lani ka secrets ka bangayo i mga apo jogan ni ka Bible kadai bau jisu usngot ho igini gibrio ka wai kadai ka banin kong tam kadai utip bagini gibrio kidan ka jing en ka bishi shayo Jesus Christ fi walit mut ba nda haba fi iet yo play ba fi janai da fi iet yo play pinum janai tang ba kanyala me fi ba pin janai kam dei ka ba fi shubiang lut tang ba ka jing iet chong play kanyala me fi ka jing janai kanyala me fi ka jing lang rang ba fi i hang ni fi yo i bau jisu agni gal nang ba wei do yanis ka wei na ki lenong ki banga se so na ban kren ngala kren do tram la nyew ni balai fi tem ama ngai yo i ya ka ba ri ang ni jong ka jing shakri play bau jisu ule wa igni ki sanran dia me ki jing ai no namar u tip bagi dan jing e pi puli na gal nang ba wei na khat san ter filap bau jisu u karen yo petras uang simanu konjong jona mekam iet mame yanga panikine but fi paro laisian u jisu kli yo petras kada do bau petras kawan ke jing skosi akiwe kintin nang udah jauh mat balik kli do laisian me iet yanga but bro laisian u petras u itu u jisu bau iet shishayo Dei kata bau jisu wan kali kenang. Mendai bau tiap kali kenang ba. Kada no jauh petras kan lu ada. Bahkan sekutu biang ba. Play wan wat biang yu. Bahkan kalau kejingi kai gi senran ke biar dalang gitu ke par. Bau jisu wat ada ukuran tang petras. Hari kini kejing keren jauh petras ke ketalang ya bar. Nama piu i ke ketasisha. Fi hangta ngan peni fi ba. Ujisu uan kelitangi ke jini. Uklem ong Petras melas ngut ho yenga. Uklem ong ko Petras menom lensu yenga nang niskuman. Uklem ong Petras men duai men leam ta. Uklem keli kata menom paidin em nang ne. Uklem keli kata. Kabau keli kadai tang ke jini. Baga jing iet ke jong play. Kadai ke jing kuah ke jong jisu banuat. Aga do not ke jong ngawa ke jong fi.
Lada ka jing it belai kampat don ka don no chofi. Ka kwa ngano fi hapan tuai ba. Ngaju ong ikani ka ketian berobor shwa bangan ya chwe ka poin. Baka jing nda hadin bo petros usnut ho ini ka jing it. U Jisu u ai u bon psa bon hikai bon dalam kata ka ketian ban psa ban panyalam. Hang ni pinyo i ba upetras wat lada umpat dan lang berat kamu ki mensiam ki bakodor u Jisu la ai pa ki mensiam namaru uang sai ki lang berat sanga mo pipuli uang api ki lang berat sanga kamu ula de ai pa wat lada upetras umpat dan wat tangga ministry umpat dan balang umpat dan ye riu Jisu la ba ula ai kam lepa lada umpat dan ye piti balai namar kani kadai kan nong rim halo kan nong rim par na hikai ke church growth na hikai ke tu jing roi balang bam nyo ben mo ke tu jing kai tang ba nai pat hikai ning kong ni ta nai pat hikai ye ki bangai kum no kin jom se nai pat hikai ye ki bangai bakin ya lap nai hikai ke balang ke wepat hikai ke bangai bakin dan ke jing it ke shisha yo play fitilam udah play bon ra ke brio ndai mangi ndai ke put jing ndai ke jing start jing nai le mai apply da method jong no ban penroy ke jing sang apply da ni apply da ni ke qualification ke kerdan ban long ki brio jong play ki be jump and sim shimon ke de ni wat ke jing pen sle kampat long halor ke ni kani ke ri long halor kata ke dei ba pindan ni ke jing it ke shisha yo play nama la pindan jing it u play na lang berat review itang next because you are liar jar you are sana jar baru dia nong lang bakrau u play shania ia ke lang berat ke brio beran ke jing it ke shisha yo play ba ke lang berat Lada pimpat dan ke jing it yo play pi it buram pi it nam pi it spa pi it mo ye ki belong luxurious kini pinumpat yo play na lang berat wai lang berat tang ke brio ki besngot ho ke jing it nama kita ke brio ki dei ke beran ke jing lang Rangbah ke jing em chaki nasi khat do shwai ke bangan penkut no ini ke jing keren kawai ni ke jing lang Rangbah ki bangalap ke dei ke jing ngau hun fikani ke jing snow hun ke contentment fikani ke jing snow hun ong Paul ke siti ke jong u tho siti moti ke ben kong long ben rio ke khat ben rio ong ke jing snow hun lambat ke jing ma long rio play ma lesingan puli de ke tin ke jong play ong ke jing long rio play lambat ke jing snow hun kalau ke jing toy ke bakrau ke jing snow hun ke de ke jing long mensiam lani ke jing long Rangbah ke besisha ke jing snow mo ke jing snow la ke de ke babak la ke jing snow hun ke de ke jing long Rangbah ke besisha fikani ke jing snow hun kam de ke tu bong bam kwa long issue kwa de mdita ke jing snow hun kadai ke jing long kaba uprio upoi shiga jaka jang jing long Rangbah ba dak kwa tan ni ke eke bagi prio ki kwa ukwa be tangi ki badai ki job play kata ke de ke jing long snow hun kaba pun po yo prio jing long Rangbah kadai ke ni jing bom snow hun kaba wan ra prio shiga jing pun shai umap agi jing pun shai ni bo nama ba undan jing snow hun ada ke jing snow hun kaya lam ni ki brio
sega jing lorang ba ka basisha tinga da ngam dan por shu bangan keren boni gane tanga kwa mata gisi bangan shupin ifi gane ka jing snot khu ba champang ka tinu blai ka ya lame fi ba pin snot khu ka jing snoret ka basisha ba pin snot khu ia ka jing iet ka jong blai ba pin dan ka jing snot ha ka jing shekri blai ka jong blai unkar khu ifi ka ma ngan bu na ni ka tin snga ba ka jing snot hun kam de ka jing snot biang wat snot biang na kwa finan jing snot hun na trai bi shai ka dan ni bi ka jing snot biang ba pindale ikai ki kim tre priang show Bible study kim tre snap show shong jeseng shong shabar wan jeseng shisilano nama balas snot biang as ngula reu prio ubadan ka jing snot hun ka baru play ulalai na ki jing penshai ka bapun tongin duai ka ni ka por ku try na ai ngu ime na ka bentag ni ka por ai ba ni ka jing ikai kan yo jaka ki prio paro usna but kinda yo jing mentoi man mende yo lo di ka por kerten ka jong chisu duai amen but amen to blen kul kui fi